Kani gadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor minta ka step ka South Ri ujileu kilong. Kentu ka sarkar pedeng ya ki jalla bad Union Territory bakin pinsam kat roshan syakilong yin ki baduk ki bajanjar. Persya ki nyawut ki MLA ka rilum jaintia ban IT ya ka Jaintia Hills Distribution jong ka MEECL syaki private company. Daka kenhun NDRF, SDRF, lembat ki fire and emergency service onward ya kemet jong sanut kinong belati doyong ha ompleng East Jaintia Hills District pentek ubala kemen rumbui menteri kampo yin jong jela bat sanspa sanpu armut yo covid khat khandai tanghen kisni ha megelaya koit sanspa khandai pusangun bat klat khandai ngun Hashwa benai syaki khubor ki babanya tungin sangap shwa ya kini ki jingtung benam Namar ka jingnang bun ki breu ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai ni kintu ya kinong sangap ki jongi ba kinong khansting henry ban but tikna ya ki kendon ka khoi khia bat na ka bentai kitu ki baladap south nem shajrong bat ki baladap ban a ya ketika jong kawat ka baningkong kenmau badi ban a ya ketika jong kawat ka baar ha ka por balabu Shongkhop bat pikir ya lade da ka babut ya kini ki lightly ki rukomle ki basuk Deng ya ki jingda khmat bat khamun penjingai iwei ni iwei pan bat kham pikir ba ban ne khot ya khati bat khman ki khubor ki babanya ka sarkar pedeng kala kentu ya baro ki jella bat ki Union Territory bakin pinyok kat ration syakitu kilong yen ki baduk bat bajanjar ha ke imlang kasalang kene ka sinjam balasin dak sarkar pedeng ka de halor ki jing e baki brio ki baduk ki bajanjar ki yakindu banyo e ki kat ration na ka daw jong jingpor ka khlam covid khat khandai ha kari katanat food and public distribution jong sarkar pedeng kala kentu ya ki jella bat ki Union Territory bakin pinyok kat ration ya ki baduk ki bajanjar hapo ka National Food Security Act ki nyawut ki MLA jong ka rilum jaintia ki lapan pau ya ka jing persya jong ka jing thu ban IT ya ka Jaintia Hills Distribution Circle jong ka MEECL syaki private company ni syaki nu ki tanat rekam simen Habakran bakila pathai khubor ning gisni umentri kampo iyang jong jalla uba lakmen rimbui ulai thu baki MLA jong ka rilum jaintia kila persya ya ka ni ka jing thu henli ki pen pau pat baki kwa ban pen klan shu ya ka jing rekam jong ka MEECL uba lakmen rimbui ulapan pau ru ya ka jing persya ya ka jing thu jong ka MEECL ban IT ya ka jing pinya jong ka mintidu leshka project syakan hun simet ki bana bajala Shu uba lakmen rimbui ulapan tip baki MLA jong ka rilum jaintia kila syem ya karai ban kentu ya ka sorga jalla Bantai ya ki prefab Corona Care Center hajuai kumba kila temu bantai hasilong batura. Haga jo kapor uba lakmen rimbui ulai thu baki kwa bak sarkar jalla kan bu ya ka jaka test RT-PCR hajuai khanang baki brio jong karilum jaintia kinyo ya ka covid khat khandai test report ha kapor ka babiang. Menteri Rangba Kajalla ukonrat kesama hinigasni ula pentip bakinna banyo ya kajing menjor harol kabha ban penir dor katkum kajing batha balawtha da fitment committee habakran bakila pathai khubor hadin kajing lang jong ka GOM ne ka group of ministers ukonrat sangma ula thu baha kani kajing lang layakran ya kajing kam banyo concession na ka GST babaklak khajana na kiwe kitiar ki badon kam khamtam hakane ka khlam covid khat khandai ka pamenta ukonrat sangma ula pentip ru bakadon kajing batha na ka fitment committee ka balabu ha ka jingalang jong ka GST council ka balalong mention tiyo ka jingalang jong ka GOM ni ka group of ministers kalayakran ni bun ki AKA ki balabatha da ka fitment committee bag kalayakran ru halo ka jimintoy jong ka jingot ya ki khajana ki bayo jimintoy ki padba ukonat sangma menteri Rangba Kajalla ulalong ru ukon gina jong kani ka committee bat ulay thuru bagi dan ki mata ki bala ban herdor ka balong pat ka jimintoy jong upat ba Unang alam kalian persya bat menteri Rangba Barin jong kajalla u Dr. Mukul Sangma lembat katu katni ki MLA Congress henin kesngi ulale jingo ya ka maternity bat child hospital ha umran yang bernai lembat ha civil hospital nongpo Hariboy district bantai ya ka jingpin khre jong ka sarkar jilla ha ka ban yakhon ya ka kham covid khat khandai ha ka ne ka wat ka baar ka jong kam Dr. Mukul Sangma ulale jurep ru ya ka oxygen plan bat ka centralized oxygen supply system hanong po civil hospital hadin ka jing jurep na kaliang Dr. Mukul Sangma ulapan pau ya ka jing duna jong ka jing pin khre jong ka sarkar jilla ban pingyang ya ka jing kam ban yakhon persya ya ka khlam covid khat khandai Shosho Dr. Mukul Sangma ula ongru baka oxygen plan kabalate hanong po civil hospital kampat la pimbang lut ya baro kinong pang covid bat kadon ru ka jingduna kinong tray hakani ka hospital Dr. Mukul ula penrap ru ba unsa pentip sa ka sarkar jilla bade bandon kamon sungubhan na ladiswa
balak mentek lah kami ke jing jong kipai ba lembat ye kitu kibedan khmat ne ki frontline workers banyak khun ya ka klam covid khat khandai kani ga dei ko all India radio shillong ka bolam chpi ye khubor ka office jong ga district magistrate West Khasi Hills district kala beteng ban penjalan ya ka jing penyeri ya ka jing penjari ya ka curfew ha kani ga district kata na do ka san baje min step jong ka san tarik ujel liu hado ka san baje min step jong ka nyotar ujelia mentau senam. Shosho ka office jong ka district magistrate jong ka West Khasi Hills district kala pentip ru bala pentai kam ya ka section Shispa South CRPC ha kani ka district bat barok ki kendon jong ki jing perking kinong kumju kum bala penbla kam haswam. Menteri Kampoing jong ka jela wa lakman rumbui henan kesni ulah pentip bakakan hon jong ka NDRF SDRF lembat ka fire and emergency service kin sedang no banwat de kisangut kinong belati doyong ki besakut hakran doyong kebadan ho umplen East Gentle Hills swing habakran bakila pathai khubor henan kesni uba lakman rumbui ulah pentip ru bakalong ka bae ban se yakamet jong kisangut kinong belati doyong nakadaw jong ka jingjor palat uslap bat ka jingjeliu palat ka krem ka balalong hadu san spapun Haga juga por uni menteri kampo yang kecela ulah penpau ya kajingero ya kipulit halal kajingna kajongki ban kemno ya utrai par tang hadian laisni na kani kajingjam uba rembo ulah pentip ni uba usodar uba pet ya kani kamti doyong menta ulah pet re ya ladi bat kipulit kidang thuet banyok kem ya hadu mentang ka jella Meghalaya tang hinin kesni ka dan sanspa sanfu arngut ki bayo thmai o kuvet khat khandai sanspa khandai sangut ki balakot no bat khandai ngut ki balaklat no ka office UDHSMI ka pentip banakini ki sanspa sanfu arngut ki bayo thmai arfungut ki dei na East Garo Hills district khatwai ngut na East Gentle Hills aspa safunrio na East Khasi Hills arfungut na North Garo Hills arfu khandai ngut na Riboy district arfu ngut na South Garo Hills khandai ngut na Southwest Garo Hills district arpu arngut na Southwest Khasi Hills khandai fulai ngut na West Garo Hills district sanpu khandai ngut na West Gentle Hills district bat khatsan ngut na West Khasi Hills district na kisan spa khandai sangut ki bakot pat laifu arngut ki de na East Garo Hills district khaprangut na East Gentle Hills aspa prapu prangut na East Khasi Hills shispa khandai ngut na Riboy district iway na North Garo Hills district nyongut na South Garo Hills district khaprangut na Southwest Garo Hills district South nyongut na Southwest Khasi Hills district life wengut na West Gentle Hills life wengut na West Garo Hills district bat khat arngut na West Khasi Hills district ki khandai ngut ki bakhlat ki dei sangut na East Khasi Hills iway na Southwest Garo Hills arngut na West Garo Hills bat arngut na West Gentle Hills district ka jella Meghalaya hadu hamin kesni ka dan life nyo hajar shispa sap khundai ngut ki bla yo covid khat khandai ne ki positive case hakaba handre hajar life spa sanfu arngut ki dang don ha ki jing suma ne ki active case life ho hajar shispa nyo pu arngut ki bla kot no ban handre spa arp sangut ki bla khlat no Iway Emirat ibala khandai phuway snem kakarta iba nakasnong kumligaun jong ka Southwest Garo Hills district ila job persya ya kajingpang covid khat khandai hadin ba ilayo ya kani kajingpang artayo munsuam ini Emirat ibla tip kerteng kum I anati coach iba hap shutia ba hajing thia na kajinglai singkai ila test positive ya covid khat khandai artayo munsua bat hadin kajong I ka asya ka basumari I kalayo lang ya uni khnyang jingpang hakini shipos ni ka bai hap songslong ini Emirat imla banbam tikna nakadaw jong kajingbom la bansma bat kajingbom tangan halai hadin kasni ka bakhatway andala test biang I lalap bakat test kajong I kalapaw negative Haga juga por nalor ini Emirat ladon ru sakap rangut kibreu kibana kajug asnong kata na kumligaw kibalakot no na uni khnyang jingpang covid khat khandai UMLA Kajirang constituency jong Riboy district uba S Sotun ula pentip basyan ka constituency ka jong kan sayo atli ki corona care center ki bakan thup kawai jong ka Don Bosco corona care center bat kawai pat jong ka patar khama si kabadan ha ka bental basep ni jong ka Riboy bat kini ki atli ki corona care center kin sayo ban sumari ki bri ki bayo yo kuvet khat khandai ha kani ka than Uba Sotun habakran bagila pathai khubor ulong bakajingdon kini ki atli ki corona care center kalong ban pensuk ikipat ba kani kathan khamtam habaki yo covid khat khandai barula pentip ru bakini ki atli ki corona care center ni ki jaka sumar covid kindan mal arfotli ki jingthia na ka bentaban ajing sumar ki tu ki bayo ya ka jingpang covid Haswa pingkut ya khubor se simat bokongsan
Kentu ka sarkar pedeng ya ki jela bat Union Territory bakin pinyo kat Russian sekilong yang ki baduk iba jenjar. Persya ki nyongut ki MLA Karilom Jentia ban IT ya ka Jentia Hills Distribution jong ke MEECL seki private company. Daka kenhon NDRF SDRF lem bat ka fire and emergency service on wa ya kemet jong ki sangut ki nong belati luyong ha umpleng East Jentia Hills District penting ubalakman rimbui menteri kampo ing jong ka jela bat sanspa sanfu arwut yo COVID khat khandai tanghin kasni hamigalayam. Kato ki khubor ki lakot ki bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin dia pon ni se so baga Delhi station nak benda ki khubor haktin Hindi bat bot pat sa ki khubor haktin Pareng. Kane kadai ko All India Radio Shillong. Kani All India Radio Shillong